Sha ki nong Korinth kaba ar, ka lynnong kaba ar, ka dkhot kaba 15. Naba ngi long ka jingïewbih u Khrist ïa U Blei sha kita kiba la pynim bad ha kita kiba da jot noh. Te U Trai u la ïew ïa ka jingïew ba ïewbih. Ba U Trai u la ong ha la ka dohnud, ngan ym tim shuh ïa ka khyndew pat na ka bynta u briew. La ka jingpyrkhat ka dohnud u briew kaba sniew haduh myndang long, naduh myndang long samla jong u. Bad ngan ym shoh ïap pat shuh ïa ki kynja ba im baroh kumba nga la leh. Kitab Esekiel ka lynnong na kaba 20, na ka dkhot kaba 41 ka ong kumne. Kum ïa ka jingïew ba ïewbih ngan pdiang ïa phi, haba nga wallam noh ïa phi na ki kynja bynriew, bad haba nga ïalum noh ïa phi na ka ri sha kiba nga la pynsakma ïa phi. Te yn pynkyntang ïa nga ha phi ha khmat ki jaitbynriew. Bad phin ïoh tip ba nga long U Trai, haba ngan wallam ïa phi sha ka ri Israel, sha ka ri kaba nga la rah ïa la ka kti ban ai ha ki kpa jong phi. Ka jingpuson ha kane ka janmiet kaba mynta ka dei ka jingim kaba long ka jingïewbih. Ka jingim kaba long ka jingïewbih. Shuwa ban ïaid shakhmat, nga kwah ban buh da i jingkylli na bynta jong ngi iwei pa iwei. Haba phi pyrkhat shaphang jong u ngap, phi pyrkhat shaphang jong u ngap, kaei kaba khring bha ïa u ngap? Kaei kaba khring bha ïa u ngap? Mano na pdeng jong phi kiba lah ban tip? Syntiew. Syntiew, ne? Oh, syntiew dei ba khring bha ïa u ngap. Bad phi ïohi ïa ka jingphuh jong u syntiew dei. Thikna beit ba u ngap un wan ha uto u syntiew. Balei u wan u ngap sha u syntiew? Namar ba u syntiew u khring ïa u ngap haduh katta katta, u wan kjit ïa ki um kiba thiang kiba shngiam na uto u syntiew, ba leit rah ban shna ruh kumjuh ïa kato ka, mo, ka jingbam ka jong u, ha kajuh ka por kaba ngi sa ïoh ban pynlong ïa ka ka jingbam. Te ngin ïa phai sha kawei pat ka nuksa, nga kwah ban buh shuh ka jingkylli. Haba phi peit ïa u dkhiew, haba phi peit ïa u dkhiew, kaei tharai kaba khring tam eh ïa ka jingim ka jong u dkhiew? U dkhiew dei uwei na pdeng ki jingthaw kiba rit tam eh ki jong U Blei. Hynrei kaei kaba khring tam ïa u dkhiew? Kaei kaba khring bha ïa u dkhiew ha ka jingim ka jong u? Mano ba tip kaei kaba khring bha ïa u dkhiew? Kaei kaba thiang, ne, kaei kaba thiang. Ka lah ban long shini, ka mithai. Phi pynhoit kaba thiang ne, ka sha mas pynhoit. Hashwa kaba ma nga phi ngin tip ba u dkhiew la wan, u dkhiew la dep poi. Ngam tip ka sense ka jong ki lane ka jinglah ka jong ki ban sma, ban ïoh bat ïa kato ka jing, no, ka jingsma jong kato kaba thiang, ka pynlong ïa u dkhiew ba haduh katta katta kloi ban wan. Pyrshang ban thiah ban bret ïa u shini na poh madan, pyrshang ban bret ïa ka mithai na, pyrshang ban pynhoit ïa ka sha jong phi, ka sha dud kaba la ka, lane ka sha saw kaba la thiang bha. Ha ka khyllipmat kaba phim pat poi pyrkhat u dkhiew u la poi ha kato ka jaka. Namar ba ka jingthiang hi ka khring bha ïa ka jingim ka jong u dkhiew. Sa kawei nga kwah ban wanrah ïa ka nuksa. Ngam tip kano ngut na pdeng jong ngi kiba ju peit ïa ka TV ba ngi ïohi ïa kawei ka advertisement. Ngam kynmaw bha ka kyrteng jong kato ka jingpyndonkam ha kato advertisement, hynrei nga kynmaw ïa kato advertisement. Ba kane advertisement ka long ba une u briew kawei ka sngi la ong ba, mo, ka khih ka eriong ka erngit. Nga tharai mar sdang tai phi la ïoh bat. Haba khih ka eriong ka erngit la rah lut ki sla dieng, ki sla siej, ki kot ki sla, ki jaiñ ki nep baroh khoit. Haduh ba ka jaiñ jong une u briew ka la dkut la ka dkut na ka met ka jong u. Lane ka la, no, ka la pra la ka pra, la pait la ka pait na ka met jong u. Haduh ba kawei ka kynthei ka da wan sha u, ynda la jem kata ka lyer ka wan sha u, hana. Sab kuch gaya. Baroh khoit la lut, la leit lut. Hynrei te ka jingsma u bih ka met jong me te ka pat leit. To ka sen kaba ta, ka te ka dang neh. Baroh khoit ka la leit, ka la jah lut, mo, ka la duh lut. Ka jaiñ ka nep jong u ka la pra, ka la jot. Hynrei ka sen jong u ka dang neh ka jingsma u bih. Tip ne em ba ka jingim ka jong ngi kum kiba ngeit ha u Khrist Jisu, u Paul u kyntu ïa ngi, u pynkynmaw ïa ngi ba ngi long ka jingïewbih. Ngi long ka jingïewbih. Itai dei mat pdeng, ba lyngkot na ngan ym kren bun, lyngkot bha nga kwah ban sot na ngi. Ban pyni ïa ngi ba ma nga bad ma phi kiba ngeit ha u Khrist Jisu. Ba kane kawei ka jingim ka jong nga jong phi ngi dei ka jingïewbih ha khmat u Khrist Jisu. Ym dei tang ha khmat jong u, sa peit shuh shibit. Ba shuwa ban poi shata ngin ïa phai ïa kito ki lai tylli ki dkhot ba ngi la ïa pule, nga shu kwah ban leh lyngkot lyngkot ïa u Esekiel bad kumjuh lyngkot ïa ka kitab jong ka Genesis. Ha ka kitab Esekiel U Blei u ïathuh, haba u kren lyngba u Esekiel ïa ki briew ki jong u, u ong ïa kine ki ktien, u ong, kum ïa ka jingïewbih ngan pdiang ïa phi. U Blei u kren ïa kine ki ktien, u ong, ngan pdiang ïa phi ki khun Israel kum ka jingïewbih. U ong, ngan wallam noh ïa phi na ki kynja bynriew baroh, ba ngan ïalum noh ïa phi sha kata ka ri kaba nga la pynsakma ïa phi. U ong, ngan lum hi ma nga ïa phi. U ong, ngan pynkyntang ïa nga ha khmat jong ki jaitbynriew. U ong, bad yn ïoh tip ruh ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Yn ïoh tip ïa ka kyrteng ka jong U Blei ba tang ma u ka long kata ka kyrteng kaba khraw bor, kaba dei ban ïoh ïa ka jingïaroh. Phi, U Blei u ong hangne, u ong ba, Ma nga hi ngan pdiang noh ïa phi kum ka jingiwbih ïa ki khun Israel. Balei u jied ïa ki khun Israel ban long ka jingiwbih ha khmat jong u? Kata ka dei kaba khraw bha kaba ki khun Israel ki lah ban ïoh mad ha ka jingim ka jong ki. Phi peit naduh kaba sdang U Blei u la jied kyrpang na pdeng ki jaitbynriew baroh jong ka pyrthei. U Blei u la jied kyrpang ïa ki jait Israel, lane ngi ong ïa ki Jiw, ban long kita ki briew kiba kyrpang ha khmat jong u. Wat haba ki la ïaid lait na U Blei, U Blei u ong, ngan phai pat ïa phi namar phi long ka jingiwbih. Ba nga, u ong ruh kumjuh, nga la kular ha ki kpa tymmen ki jong phi ba ngan wanrah ïa phi biang pat sha ka ri ka jong phi. Ki Jiw ha ka jingshisha, nga kwah ban ong ha kane ka por ka long ba katkum ka kitab jong Esekiel la ïohi ba ki Jiw ha kato ka por kaba u Esekiel u thoh, ki dei ka jingiwbih kaba khraw ha khmat ka jong U Blei. Namar na pdeng jong ki jaitbynriew baroh U Blei u la jied ïa ki ban long ka jait ka kynja kaba la jied ka jong u. Kitab Genesis ka lynnong kaba 8 kaba ngi ïa pule mynne ka ong, U Trai hadien ba u Noah u la dep ban shna ïa ka ïing lieng, ki la ïa shong ha ka ïing lieng, bad hadien ba ki la dep ban shong ha ka ïing lieng, ka jingshlei um ka la wan, ka jingshlei um ka la kut, bad ka um ka la sdang ban rngat noh ha sla khyndew. U Noah u la mih noh na ka ïing lieng. Bad mar shu mih na ka ïing lieng kaba u Noah u la leh ka long, u Noah u khlem leit bam shaw shuwa. U Noah u khlem leit wad sohphan, u khlem leit wad sohapul shuwa. Mar shu mih na ka ïing lieng kaba u Noah u la leh ka long, u pynkhreh ïa ka duwan ïa U Trai. U la pynkhreh ïa ka duwan ïa U Trai. U Noah u la thaw ïa kata ka duwan. U la pynkhreh ïa kata ka jingainguh ïa U Trai. U la shim ïa kita ki mrad kiba kynsai ki jong u, kiba la pynmih na kata ka ïing lieng, ka dkhot kaba phi pule, ka dkhot ba 20 phin ïohi. U la shim ïa kita ki mrad, u la pynïeng ha khmat jong U Trai, ha khmat jong kata ka duwan. Ba U Trai hadien ba u la ïohsngew ïa kane ka jingpynkhreh ka jong Noah, u ong, U Trai u la ïew ïa ka jingïew kaba iwbih. U Trai, ha kawei ka kyntien, ka jingthiang jong kata ka jingiwbih kaba la kiew noh na kane ka pyrthei ha ka jingkñia ka jong u Noah ha khmat jong U Blei, wanrah ïa kata ka jingainguh. Ka long ka jingiwbih kaba la pynsngewhun ïa U Trai haduh katta, haduh ba U Trai u da kular syndon ïa u Noah, u ong kumne, u ong, ko Noah, namar kane kaba me la leh, bad namar kata kaei kaei kaba me la wanrah ha khmat jong nga ha kane ka sngi kumta, ka jingainguh thang, ka jingainguh ka jong me, bad kata ka jingpynsngewbha ka jong me ïa nga. U Noah u ïoh ïa kane ka kyntien na U Blei, u ong, U Blei u ong, ngan ym pynjot shuh ïa ka pyrthei nadien nangne shakhmat. U ong shuh shuh, u ong ba ka jingsniew kaba don hapoh jong ki dohnud ki jong ki, u ong ngan ym shap, ngan ym shoh ïap shuh ïa ki lano lano ruh. Ngan ym shoh ïap shuh ïa ki lano lano ruh. Bad u ong wat ïa kita ki jingthaw im baroh kiba par wat ha ka khyndew, u ong ngan ym pynmynsaw shuh ïa ki. Kata ka dei ka jingkular ka jong U Blei namar kata ka jingiwbih kaba u Noah u la wanrah ha khmat jong U Blei da ki jingkñia ki jong u. Ka long kaba sngewtynnat ban ïohsngew ïa kine ki kyntien na U Blei haba u kren. Kat kata ka jingkular, phi lada phi kylli balei ba kam don shuh ka jingshlei um ha sla pyrthei, ka dei namar ka jingkular ka jong U Blei ïa u Noah. U Blei u la kular syndon ïa u Noah, u ong, ko Noah, ngan ym pynshlei shuh ïa ka pyrthei. U ong, ko Noah, ngan ym pynjot shuh ïa ka pyrthei. U ong, ko Noah, ngan ym tim shuh ïa ka khyndew. Ngan ym tim shuh ïa ka khyndew. Wat lada ka dohnud jong ki briew ka sniew naduh myndang samla jong u. Kata ka dei ba U Blei u kular ïa u Noah. Kular shuh shuh namar kane ka bynta kaba u Noah u la leh, ka dkhot kaba 22, phi peit, phi ïohi ka jingkular kaba sngewtynnat shuh shuh, ka dkhot ba 22, u ong ba katba dang sah kane ka pyrthei, u ong, kan don ka aïom ot bad ka aïom bet, kan don ka aïom khriat bad ka aïom shit, kan don ka lyiur bad ka tlang, kan don ka sngi bad ka miet, kan ym pep shuh lano lano ruh. Kata ka dei ba U Blei u kular ïa u Noah. Ko Noah, balei ka don ka aïom ot, ka don ka aïom bet? Balei ka don ka aïom khriat bad ka aïom shit kumba ngi don mynta, ngi la poi sha ka aïom kaba la sdang ka jingkhriat? Balei ba ka don ka lyiur bad ka don ka tlang? Balei ka don ka sngi bad ka miet ruh kumjuh? Ka dei ka jingkular kaba U Blei u la kular biang ïa u Noah sa shisien, u ong, kane kan ym kut shuh lano lano ruh. Katba ka pyrthei ka dang don, kine baroh kin nang ïa don ha sla pyrthei. Namar U Blei u la ïew ïa ka jingiwbih na kata ka jingkñia kaba u Noah u wanrah. Shuh shuh ngin ïa phai sha u Apostol Paul haba u thoh ïa ki para bangeit ba don hapoh Korinth pat, u ong, phi long ka jingiwbih ka jong U Khrist ïa U Blei ha kita kiba la pynim bad kumjuh ha kita kiba la jot noh. Ka jingiwbih dei ka khring ïa ngi. Haba don ka jingsma kaba ngi sngewtynnat, ngi sngewbang dei, ka khring ïa nga bad phi. Shithi sha ki nong Korinth kaba la thoh da u Apostol Paul, u ong ba nga bad phi ngi long ka jingiwbih ka jong U Khrist Jisu. Naba ngi long ka jingiwbih U Khrist ïa U Blei ha kita kiba la pynim. Ha ka jingshisha ka ong kumne, ngi long ka jingiwbih ka jong U Khrist kaba kiew sha U Blei. Kata ka dei ka jingmut jong kane ka kyntien mo. Ngi long ka jingiwbih ka jong U Khrist ïa U Blei, ka mut kaba kiew sha U Blei, ka jingiwbih ka jong U Khrist kaba kiew sha U Blei na ka bynta kita kiba la pynim bad kumjuh wat ïa kita kiba la jot noh. Kata dei ba u Paul u ong ha kane ka bynta. Kane ka jingiwbih jong ka jingim Khristan ka kiew sha U Blei. Ka kiew sha U Blei. Ha ka kitab Testament Barim, U Blei u ong, nga la ïoh ïa ka jingiwbih na me, na ka jingkñia ka jong me khun Noah. U ong ïa ki khun Israel, nga la ïoh ïa ka jingiwbih, ba nga la pdiang ïa phi kum ka jingiwbih ha khmat jong nga. Ba kynmaw ïa kane kawei, kam dei tang ïa ki Jiw, kam dei tang ïa u Noah. Paul u pynkynmaw ïa ki bangeit ba don ha Korinth, ma nga ma phi ruh ngi long ka jingiwbih ka jong U Khrist Jisu. Ngi long ka jingiwbih ka jong U Khrist Jisu. Bad haba don ka jingiwbih, nga tip ïa kane kawei, haba don ka jingiwbih. Nei. Haba don ka jingiwtung, baroh khoit ngi ïa set khmut ba ngi ïa phet. Nei, haba don ka jingiwtung. Haba don ka jingiwtung, kano kano kaba iwtung. Nga kynmaw ïa i mama jong ngi mo, i ong ba tang shu sma tungrymbai ïa i ka dei u sma iwtung. Ym long, ym ïahap met. Tang hap ban phet lada ka sma tungrymbai. Hynrei ma nga ma phi ba ong mynne lada ngi sma ïa ka tungrymbai, ngi kwah ban don hajan, ngi sngew kum ban bam jan noh tang shu ju ïoh tu ka jingsma. Nangta pat lada ngi leit ngi poi ha marten, ngam ju ïohi ba uwei ruh u briew ba sngewtynnat ban ring mynsiem hapoh marten. Mar shu poi ha marten baroh khoit ngi set khmut. Namar ba ka don ka jingsma iwtung te hapoh marten. Ka jingsma iwtung ka pynlong ïa nga bad phi ba ngim sngewtynnat ban don ha kato ka jaka. Hynrei ba don ka jingiwbih, nei, baroh khoit, baroh khoit ngi kwah ban don. Baroh khoit, baroh khoit ngi kwah ban don. Ki don shibun ki jingïashem ha ka jingim. Ki don shibun ki jingïakynduh ha ka jingim kaba ma nga phi ngi ïashem. Haba ka don kano kano kaba sngewtynnat, nei, ngi kwah ban don ha kata ka group. Nga dei ni nuksa. Lada kane ka jingshakri ka jong ngi ka dei ka jingshakri, mo, lada ha kane ka balang, lada ha kane ka jingïasyllok ba kum kane kaba ngi don, ka dei ka jingshakri, ngi shakri ban ïatei iwei iwei, ngi ïaieit iwei iwei, ngi ïasngewtynnat iwei iwei. Baroh, baroh ngi kwah ban ïadon. Hynrei lada hangne ka don ka jingiwtung, nei, ym don uwei ruh uba kwah ban wan hangne. Namar balei? Ha ka jingiwtung kaba ong ïa phi mynne, ym don uwei uba kwah ban wan rung lane ban ïadon mynta. Ka jingim ka jong nga bad jong phi, naduh ba ngi la don ïa U Khrist Jisu, naduh ba ngi la don ha kane ka lynti bad U Khrist Jisu. Paul u kyntu ïa ki para bangeit kiba don ha Korinth ban ong, ko ki bangeit kiba don ha Korinth, da kynmaw ïa kane kawei, ba phi long ka jingiwbih, ym ka jingiwtung. Ba kata ka jingiwbih ka wan ha ka jingim ka jong phi kaba kiew shaduh sha ka khet ka jong U Blei, ka dei ka jingiwbih kaba wan na U Khrist Jisu. Ka jingiwbih kaba wan na U Khrist Jisu. Kane ka ïing ka jong i deng deng. Ka ïing ka jong i deng deng. Kawei na pdeng ki longïing kiba long ka jingiwbih sha ka pyrthei. Haba nga ïaid sharum shaneng ha kane ka imlang sahlang kaba ngi don. Khamtam lei ka jingwan poi ka jong i Bah George, wan kren shai beit ïa kata. Ka jingwan poi ka jong i Bah George kum u shakri jong U Trai, ka la pynlong ka jingiwbih kaba khraw ïa kiba bun kiba don ha kane ka shnong. Nga ïohsngew sharum shaneng haba nga ïaid sha ka diang sha ka mon, haba nga ïaid sharum shaneng, haba nga ïakynduh ïa ki paralok parajor, haba nga ïakren nga ïakhana shaphang jong kane ka longïing longsem, haba nga ïakren shaphang ka jingim jong ki, ba ka ïing ka sem ka jong phi ka long ka jingiwbih ïa kiba bun ha kane ka shnong kaba phi don. Ka long ka jingiwbih kaba bun. Ba kata ka jingiwbih kam wan namar ba ki don ki briew kiba bit ba biang hangne. Hynrei ngi long ki briew kiba don ka jingduna. Ngi long ki briew kiba don ka jingtlot. Hynrei ka jingiwbih kaba mih ka dei namar U Trai Jisu Khrist uba don hapoh ka jingim ka jong ki. Ka jingiwbih kaba mih ka long namar ba ki don bad U Khrist Jisu ha ka jingim ka jong ki. Ka jingiwbih ka mih ka long namar ba ki don ka jingïasyllok bad U Khrist Jisu. Ka jingiwbih ka don namar ba ki ïohi ïa ka jingïaid lynti ka jong ki ha ka jingim kaba man la ka sngi. Bad ngi kren shaphang ka jingiwbih, dei u Paul hangne u kren u ong ba kane ka leit kiew noh sha U Blei. Ka leit kiew noh sha U Blei. Kum ka jingkñia kaba la thang da u Noah, la phi kynmaw. Ka jingkñia kaba u Noah u la pynïeng ïa kata ka duwan. U la wanrah ïa kita ki lang kñia ha khmat jong kata ka duwan ban kñia ha khmat jong U Blei. Kata ka jingkñia ka la pynlong ïa U Blei ban ïoh ïa ka jingiwbih. Lane ka ktien phareng ki ong the sweet aroma. Lane kane ka ktien Khasi ban pynkylla ïa ka mut ka jingiwbih kaba da thiang. Ktien ka ha ka Baibl Khasi la shu ong ka jingiwbih. Hynrei ka dei ka jingiwbih kaba thiang, kaba don ka jingmad hapoh jong ka, kaba don ka jingsngewbang, kaba don ka jingsngewshiam hapoh jong ka. Kynmaw ba ka jingiwbih kam dei kaba kthang, ka jingiwbih kam dei kaba, mo, kam dei kata kaei kaei kaba wanrah ka jingbym sngewtynnat. Haba don ka jingiwbih ka don ka jingsngewtynnat ha khmat. Haba don ka jingiwbih ka don kata ka jingkwah ban don mynta. Haba don kata ka jingiwbih ka don kata ka mynsiem kaba ngi kwah ban ïasyllok, ban ïakren, ban ïakhana, kaba nga ïathuh ïa phi naduh mynne. Te kata nga ong ïa phi, ka jingiwbih jong ka jingim ka jong nga bad jong phi kiba ngeit ha U Khrist Jisu ka wan dei haba ngi don ïa U Khrist Jisu. Bad kane ka jingiwbih kaba la kren da u Apostol Paul u ong, nyngkong ka leit kiew sha U Blei. Nyngkong ka leit kiew sha U Blei. Bad ïa kine lai tylli kiba u Apostol Paul u kren hangne. U ong ka jingiwbih kaba wan na U Khrist Jisu, nyngkong ka leit kiew sha U Blei, kumba ngi peit ïa ka nuksa jong u Noah. Ka leit kiew ha khmat jong U Blei, ka jingim ka jong nga bad jong phi haba ngi don ïa U Khrist Jisu dei ka long ka jingiwbih nyngkong sha U Blei. U Blei u ïoh mad ïa kane, U Blei u ïoh ban sngew lane u ïoh ban mad ïa kane ka jingïohi kaba mih na ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Bad ïa kane ka jingïohi lah ban mad, lah ban shim ïa kane ka dei ha ka jingim ka jong nga bad jong phi kaba man la ka sngi. Kaba u Paul u ong na kane ka ktien kaba da kaba bud u ong, ngi long ka jingïohi ïa kita kiba la pynim. Kane ka ktien kiba la pynim ka mut, nga wanrah da kawei ka jingmut ka jong nga ka long ïa kita kiba la ngeit ha U Khrist Jisu. Kane ka jingïohi ka long ruh kumjuh ïa ki para bangeit ha U Khrist Jisu. Phi, haba ngi don ka jingïohi jong U Khrist Jisu dei, kiwei ki para bangeit kiba don ha ka balang ngi sngewtynnat ban ïasyllok lang. Kiwei ki para bangeit kiba don ha ka balang ngi sngewtynnat ba ngin ïakren, ngin ïakhana, ngin ïasyllok ïa ka eh ka shon, ngin ïasyllok ïa ka bha ka miat, ngin ïathuh ïa ka jingkmen kaba ngi don, ngin ïathuh ïa ka jingmad jong ka jingim, ngin ïasyllok bad ki, ngi sngewtynnat haba ka don ka jingïohi jong U Khrist Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ba ka jingïohi ka jong U Khrist Jisu kam don ha ka jingim ka jong ngi, dei, ngim sngewtynnat ban ïasyllok ruh kumjuh. Ngim kwah ban ïathuh, kumta ngan ïathuh ïa uta u briew ba la nga ïathuh ma ka ba khadduh, un ym lah mo, un ym lah ban buh tang u shu buh. Mynta ka dei ka jingeh, ka jingkynduh jong ka jingim kaba shimet, kaba ngam kwah ban ïathuh ïa uno uno, nga kwah ban ïathuh tang ïa kine ki para bangeit. Namar balei? Nga sngewthuh kan sting ka jingmut jingpyrkhat. Hynrei lada nga ïathuh ïa une u briew ba bym don ka jingïohi jong U Khrist Jisu, haba khadduh une u briew un leit thad rong pynban. Ta ka daw ngin ym kwah ban ïathuh ïa kita kiba ngim lah ban shem ïa ka jingïohi ka jong U Khrist ha ka jingim ka jong ki. Ta ka daw, haba ngi don ïa ka jingïohi ka jong U Khrist Jisu ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, ngi lah ban long ka jingïohi ym tang ïa U Blei, ym tang ba ka leit kiew ka jingïohi sha U Blei, ka kiew, ka leit, kata ka jingïohi ka sar ruh kumjuh sha kita kiba la pynim, kiba long kiba ngeit ha U Khrist Jisu. Kata ka dei ka bynta kaba ar. Bad kaba lai bad kaba khadduh, haba ngi don ïa ka jingïohi ka jong U Khrist Jisu, ba u Paul u ong hangne, u ong, ym tang ïa kita kiba la pynim, hynrei kumjuh ïa kita kiba la jot noh. Kumjuh ïa kita kiba la jot noh. Ka kyntien ba la jot noh hangne ka lah ban thew ïa kita kiba ym pat pdiang, kiba ym pat ngeit ïa U Jisu Khrist, kiba don shabar ka jingtip ïa U Jisu, kiba don shabar ka jingngeit, kiba don shabar ka jingshakri ïa U Khrist Jisu. Bad lehse ki lah ban long kita kiba ym pat shym la ithuh ïa U Khrist Jisu. Haba ngi don ïa U Khrist Jisu kum ka jingïohi jong ka jingim ka jong nga bad jong phi, ngi long ka jingïohi ïa kiwei ruh kumjuh. Ngi long ka jingïohi ïa kiwei kiba ym pat pdiang ïa U Khrist Jisu. Kane ka dei ka kyntien ka jong u Paul. Bad ka dei ka bynta kaba nga kwah ban kyntu ïa nga bad ïa phi kane ka janmiet. Ka jingkyntu ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi kiba don kane ka janmiet. Ki samla, ki longkmie, ki rangbah, ki hep ki barit, kiba lah ban sngewthuh ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ba lada ma nga ma phi ngi don ïa U Khrist Jisu, ngi long ka jingïohi nyngkong ïa U Blei. U Blei u ïoh ban mad lane u ïoh ban ïoh ïa kata ka jingïohi jong ka jingim ka jong nga bad jong phi. Bad ym tang kata, hynrei kane ka jingïohi ka sohsiang. Phi tip ïa kane kawei ba ka jingïohi hi ka ju sohsiang. Ka jingïohi ka ju sohsiang. Ngan ai phi ka nuksa biang sa shisien ïa kane kawei. Lada u don u syntiew ba kano ngan pdeng jong phi kiba la ïohsngew ïa kane lane phi la ïaid lynti hangne, ba ha kata ka lynti sha ïing mane, mo ha ïing jong i kong, u don uwei u dieng ba ki thung ba phuh syntiew janmiet janmiet. Mar syndap tu janmiet 5 baje, 6 baje ba la sdang ban kem dum, wanrah ïa ka jingsma iwbih. Kawei ka sngi katba nga dang shong ha ïing, nga la ngoh bha ïa kata ka jingsma iwbih. Namar kane ka perfume kaba nga pyndonkam ma nga, ka sen nga pyndonkam ma nga, nga pyndonkam ar tylli ki perfume. Te ka don la la ka jong ka jingsma. Ka don la ka jong ka jingsma. Bad nga sngewthuh ba kam dei ka jingsma na kane ka sen kaba nga pyndonkam. Te ta ka daw ha kata ka miet nga la ngoh bha, nga ong, nangno ka wan kane ka jingsma iwbih kata kata. Kawei ka sngi katba nga dang hiar ban leit sha ïing mane, nga phai na ïing mane, nga sngew biang ïa kata ka jingsma iwbih. Nga sngew biang, ka sohsiang kane ka jingsma iwbih. Bad haba ka sohsiang kumta nga la sdang ban ïit ban wad, nei ka wan kane ka jingsma iwbih. Hamar kata ka por don ba ong ïa nga, une u dieng ba don hangne u sohsiang ïa ka jingïohi. Ba nga la leit sha jan jong utu u dieng, nga sngew shisha ïa ka jingïohi kaba mih na utu u dieng. Kynmaw ïa kane kawei, ba ka jingïohi hi ka ju sohsiang. Ta ka daw u Paul u ong ba phi long ka jingïohi kaba kiew sha U Blei. Ka jingïohi kaba leit sha ki para bangeit. Ba ngi dei ban long ruh kumjuh ka jingïohi kaban leit ruh sha kita kiba la jot noh, kiba ym pat ngeit ïa U Khrist Jisu. Kata ka dei ba kordor bha ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi kiba ngeit ïa U Khrist Jisu. Ta ka daw kynmaw ïa kane kawei. Kum ka jingkyntu na kane ka jinghikai ka jong u Paul ïa nga bad phi ka long, to ai ba ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi, la phi long ki rangbah, la phi long ki longkmie, la phi long ki samla kynthei bad shynrang, la phi long ki samla rit lane ki samla kiba la khynraw, mo, ki samla khynraw lane ki samla rit, lane phi lah ban long kita ki hep ki barit kiba lah ban sngewthuh ïa ka ktien jong U Blei kane ka janmiet. Kynmaw ba naduh ba phi la tip ïa U Jisu, naduh ba phi la ngeit ïa U Jisu, ka jingim ka jong phi ka dei ka jingïohi. Bad haba phi don ïa ka jingïohi ka jong U Khrist Jisu, kynmaw ïa kane kawei, ka jingïohi kam ju sah tang ha ka met. Ngan ïathuh ïa phi, haba nga tah sen dei, haba nga spray ka sen ka jong nga, nga dei u briew ba spray beit, shisien la mih na ïing nga la pyndonkam ïa ka sen. Haba nga tah ïa ka sen, nga ju sngewtynnat ïa lade ban wan kato ka jingsma. Ngam tip phi long ne em ba long ma nga, nga ju sngewtynnat ban wan kato ka jingsma na ka met ka jong nga kaba don kato ka jingsma iwbih. Bad kata kaba nga ju sngewtynnat ha lade. Bad nga kwah ruh kumjuh, ym tang kata, hynrei nga kwah ba kane ka jingïewbih kaba nga don, ba kiwei ruh kin sngewthuh, mo, ba ha nga, ha ka met ka jong nga ka don ka jingïewbih, ym ka jingïewtung. Ba kumta nga kwah wanrah ïa ka nuksa sha ka jingim Khristan ka jong nga bad jong phi ruh. Ai ba ka jingim ka jong nga bad jong phi, ngi la don ïa ka jingïewbih ha u Khrist, jong u Khrist Jisu, ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Kaba sah mynta ka long ba to ai ba kane ka jingïewbih kan suh sing, kan par lem sha kiwei pat kiba don hajan bad ha jngai jong nga bad jong phi. Kynmaw ba ka jingïewbih ka lah ban par. Ka jingïewbih ka suh sing. Ka jingïewbih ka par, kumba nga ai phi ka nuksa mynne. Bad haba don ka jingïewbih ym ju lah ban buhrieh, ïa ka jingïewbih ym ju lah ban buhrieh. La phi shong hajan jong ka jingïewbih phin ïohsngew beit. Phi shong hajan jong ka jingïewtung ruh phin ïohsngew beit ïa ka. Phin sma beit ïa kane ka jingsma jong ka jingïewtung. Bad phin sma beit ïa ka jingsma jong ka jingïewbih. Ta ka daw ka jingim Khristan haba ngi la long ka jingïewbih, kynmaw ba ka dei ban suh sing ïa ka jingïewbih. Nyngkong ha ka jingïadei bad U Blei, kumjuh ha ka jingïadei parabangeit, bad kumjuh ïa kita kiba don shabar jong ka jingngeit ïa U Khrist Jisu. Kane ka dei ka jingkyntu ka jong nga ïa ki parabangeit kiba don ha kane ka janmiet. Ïa baroh ki longkmie, ki longkpa, ki samla bad ki hep ki barit. Nga kwah ban kyntu ïa nga bad phi na kane ka janmiet kaba ngi leit noh. Kynmaw ba ngi dei ban long ka jingïewbih jong U Khrist Jisu. Nyngkong eh kaba la leit kiew sha U Blei. Ka jingïewbih sha ki parabangeit kiba don ha balang, ka mut haba ki parabangeit ki wan ban ïakynduh nga bad phi, kin shem ïa ka jinghun, ka jingsngewtynnat, ka jingsngewkmen ka mynsiem. Kumba long ka jingïewbih ka ai jingkmen, ka jingïewbih ka khring, ka jingïewbih ka wanrah jingsngewtynnat. Haba ngi don hajan jong ka jingïewbih, ka jingdon ka jingsngewtynnat. Haba don hajan jong ka jingïewbih ka don ka jingsngewtynnat. Ai ba ngin long kumta ha ka jingïadei parabangeit. Ba kumjuh kynmaw ba shabar jong ka ïingmane, ka kynroh jong ka ïingmane, ki don ruh ki bym pat ngeit ïa U Khrist Jisu. Ki don ruh kiba la jah noh na ka sem ka jong U Trai. Ta ka daw ngi donkam ban long ka jingïewbih ïa ki ruh kumjuh. Da ka nuksa jong ka jingim, da ka jingim kaba ngi im man la ka sngi, kumba U Khrist Jisu la don ha nga bad phi. To ai ba kane ka jingïewbih ka jong U Khrist Jisu kan suh sing, kan par lem sha kita kiwei kiba donkam ïa U Trai Jisu.